To hagani ka por nga aingo yo play. Nagbenta gani ka lat ka kabu play ngi bangi laban. Yo igini ki jing hikai ki bakodo na ka ktien ka jong play. Te hagani ka sngi nga kwa bangan hikai fi ka wai ka jing hikai. Ka ba lese dan shibun baha ki brio. Ki ba khamtam hagani ka ri ki jingi. Ki ba mdasngot ho aga jingi day bat ka jing yaro bat ka jing mani ka jongi yonu play wakrao. Namar kambun sin ki dan ki brio ki berkat ba ngidai ban yaro ngidai ban mani try tamangim da tip hagan guru kombat dan ki ba shu shimi ka jing her pateng dan pat ki ba shibot iga jing le jong ki wai dan pat ki ba shimba ka jing ro jong ka tu ka wai ka niam ka de da kumtu ka jing ruai jong ki tu ka de da kumtu bat nga kwa bangan ong ifi tonginom shimi ka ni ka nuka bentah ka jing de bat ka jing shikri yo play tonginom pensang nong rem ha ka rukom le niam jong no lani banginom bot ya no lani banginom penksan ne penram no Rei ka bang kwa banyalam ifi kadai shagan nongrim jong ka ktien ka bukhot ka jong play. Hot kani ka jingi kai kadai ka ba ngala banong kadai daga Bible study ka ba ngini keren ha ki jingi sengi jingi na ka por. Tan rei kandiat hangne ini por iba life minute. Lakum no ngan persang ban wanra ini jingi kai. Ka ba yadai bat ki nongrim jong ka jingi ro yo play. Nga ay kertengi ni ka jingkeren jong amata gesngi ki nongrim jong ka jingi ro yo play. Pi ki don ki nongrim ki lenti ki rukom ki bo play ula bo na ka ktien ka jaw. Namar lada pim sngaut ho egane teng-tengi shirwai. Teng-tengi shia mong ide iki iklam le sngaut ho. Dengan pen fi gani ka por na gani ka ktien ka jong play. Aga jingi day bat gani ka jingi ro ba ka jing mani aga rukom kaba shy ba bilaban sngot ho balay ba kibrio momenta fi yo i ka jingi seng jingi ne ka jong ki way gani ka jing tray ka jong play menta ka pertay ka ba penmi gani ka jingi ro ba ka jing mani kaba ki brio ki tem ki rwai ki say ki jing tem jing put ki bobon bat nang tade ki mi ki brio shibon rang ba kena samla khambon ki ba yerwai akleng ka perthai hangne ga ri ki jingi wat aga jing seng jingi rukum jo ngakwa ba nong fi kani gam dei setia ka jing buat iki pareng nane bangi buat yano kani ka dei ka badon ha ka ktin ka jong play fi lesingan hikai fikin diat na kanongrim jong katai kajing mani blay kaba ublay ubo yo Moses hakatai ke por jong ke testament ke berim uai lupa ia kedur lani ke picture bangin yo i lupa hakanuguru kom ublay kwa ingi bangin wan show blay kumno ngin la ia kaban rung khmat jong blay dakanuguru kom dakanuguru lenti tu blay ula ai lupai ngani gadur hat ngimle kumnitik henry ula ai lupai ngani gadur mau ke tabernacle mau bangi onggatai ke tabernacle ke jong Moses ke kedika dur ke picture ye ke bau blay ula bu lupa bakumno nginla nginwan khmat jong blay fi po ke tabernacle nganom de pule Bible ke tangan sipen shai nang ni haga tabernacle kadai kebadan kadai ka kenja ten mo ka kenja dara kabakira keleng but ia gini ka tabernacle lashna hagini gerukom kadan ka fencing lani ka jingkier saudong but kadan tangkawai ka jakarung nakhmat kadan tangkawai ka gate lani ka kherdap nakhmat bandarong po kadan ka pulau hagani ka pulau kadan tu keduan jong ka jing aingut hang nang tade hagani ka pulau kadan ka dabar ka bawlung do usai jikti
But ndaladep nang ni kijing le niam jong tu lungdo ulet ka jaka ka bakintang. Haga bagadan ka waipat ka jaka rung. But un hab rung na ni ka waipat ka kredap. But un supaya ka jaka ka bakintang. Hapo ka ni ka jaka ka bakintang masuyat hu ipi kendiat. Kadai ka jaka haga bagadan ka dieng peniang syarak siar ka bame jing syai berot sisngi. Kadan kami kepala bu gitu ki kat artli ki pupen I jong ki kon Israel. Udah lukhiu jong ko hang tu ubaki sunrise itu ke jaka. But nang tade kabakam ko dor susu ang ni kadai ba. Hagni ka jaka ka baar. Kani ka shamba ka baar. Kadan keduan jong ke jing ilbi thang. Kabala penme ang ni bro sisngi. Kabahang ni latang mdai daga do, mdai daga jingknya jong do, mdai daga do kenya. Hare hang ni latang daki jing ilbi ki berem dor. But ketedam ke bami nang ni ke pensmai ke tu ke jaka bro daga jing ilbi. But ke tu ke jaka bro kuai ke syai daga ding peniang syarak. Uling do ule ke jing le niam man la kesengi ke tu ke jaka. But hakmat jong ni ke perda, kedan ke perda ke baka. Ia kata ia jaka ke ba serung pat jaka ke bakentang tam. Ke ba uling do urung sisen sisnam. Ia hang ni kedan ke tu ke duan jong ke jing ilbi. Ke ba keren ru ia ke jing duai, ke ba keren ia ke jing ro, ke jing mani ke besisha. But ndaladap nang ta kedan itu ke perda, but unhap anrung setai sipo. Hang tayo po dan ARM kedan bay tangko igi tiar pa kata kadai kesenduk jutang ke jong play ya kabala tap degi jing tap isen ay but artli ki kerup ki beda keksiar ki pai mar persya but ki page ki jing tap isen ay ke jong play day hang ta bau play uju hiar dega buram but uji keren but ulungdo hang to ban yetu ke ay bau play kwa ban le ya ke jai Israel ban ay ke jing mot ke batamai. Ketaka dia dur ke jong tabernacle ke bau blebo au Moses. Pi ingi minta ngim dan tabernacle. Ngim le shuika. Balai namar ke jing syakri play minta ke dai be dau brio. Da mo da ke bakin jaman sim da ke besisha. Bat ngan ong fikum ni ngapa ki nogrim jo ke jing ro ki don nang ta kalong kum ju thik nang tai. Fi ngakwa ba pin ngap igani namar kani kani rap pi pe akas ni ke sam ngan puli kani ke sam pi kani ke sam kadai ke sam ke ba nganot menong kadai ke jong David ke sam ke besispa kadan jingi David kani ke banga ong fi u ong ni tu ye kan ot sngot nat yo try pi ke pertai baro tu syakri yo try daga jingkeman to wana khmat jong u daga jing roai fi hakani kesam tangini puliswa wangom ni to tip bau try ulong blay long ma u bathaw yangi bat ngilong ki jong u ngilong ki brio jong u bat ki lang berat ke jaga pelang jong u to rung shiga khandap jong u bat ke jing aingo bat shiga pelau jong u daga jing ro to aingo yo bat to khui ke keteng jong na bau try ulang babaha ke jing isn ejo gane bam jukut ke jing shisha jong u pateng la pateng benrio ngan pani fina gane gesam bagani gesam ke dai ke behikai ia ke jing yero pada ke jing mani ke bakat kum ke tu ke tabernacle ke bala bodo Moses fi hang ni wong tu yakin ut sngot nat yo try pi ke pertai baro tu syakri yo try de ke jing kemen to wan khmat jong u daga jing roi fi hang ne pin sa yo I ba ukuran shapang ki brio kum no bakin wan khmat jong play uang to syakri utra daga jing keman wan khmat jong u daga jing roi ka bamut ke jing keman jong ke jing ro jing mani ke jing roi kadai ke wain na kilenti bangila bandrung syaga jing dan kat ke jong play ke jing ruai, ke jing syakri play, ke pada ke jing sengosi, jing ketang kam day ke jing syakri. Ngakwa pinda yok bahaya kita ketien.
Fi ngi wan show play ngi klem wan setia da kata gajing kemen ngi klem wan khmat jong u da gajing ruai ngi wan khmat jong play da gajing duai da bangi ut ngi yam ngi thu i gajing ngi kren ya ki bobon ki nongrim bat nga kwa ngan ong fi gani ko por kade ko bakla ngi bangin sedang ia kaban rung khmat jong ka khet ko jong play da ka no ka bakla kam dai setia ngi bangin rung da kata Piu play kwa ingi bangin rung khmat jong play bangin net yam bangin net complain bangin net yatho bangin net bun ktia new play bangin net kren ke khmat jong play piu I kani ka lalong ke bobit la banong no ga jing yo I jonga dan ngi priu ke bom tip ban wan khmat jong play ko bo ong ni sam da ga jing kemen ban wan khmat jong da ga jing ruai ngi wan jong play de tang da ga ba nyum da ga ba complain da ga ba yatho ga jing ka ta de ka ba bakla ngan ong pi Dai na kita daw ngan pani fi pe uang ne to tip bau try long play but long ba u bela thau ini but ni long ki jong u ni long ki briu jong u but ki lang brat ke chakap lang jong fi da pi puli ke ni sam pin su tho ba u ni nong rasa u kwa ingi bangin shakri u ble daga jinkman in wana khmal jong u daga jingroi but u ong ne tip bau try u long play fi ki jingiro ka shong hang tar lada fi ro da ka ba bishruai ngam to bishruai klam so to nga kwa ba pin tip aba on tip ba try long play gamat haba pi money you try pi ro you play pi aban snot ho o e you play pi dan em ko jinga dai ka bishisha ba play kum no pi snot ho you play pi ro kum no you play pi money kum no you play pi tip na em yo no play pi da yo I ne em yo no play hakata ga jing mani ga jopi balai wang to tip bau try ulong play ulang mo ba thaw ngi bat ngi long ki jong u ngi long ki brio jong u bat ki lang brat ka jaka plang jong u kani ka kren chapang ka ta ga jing long jong play bat ka jing long jong ni kum ki bangai pi teng teng im nang ban buram yo play ka ta ga rukom ngi de ban tip de ngi de ki priu ki jong play ngi de ki bo play ula thau ngi but ngi de ki jing thau ki jong ngi de ki lang brat jong try but kum ki lang brat ngi tip ngi dan combat yo no play but ngi hap and pitch yo no play ngi de ban itho yo play bolong try jong aba jong bi ngi priu bi shakri yo play ki bam itho yo play dan ngi priu ki dwai yo play ngi bam itho yo play dan ngi berwai yo play ngi bam itho yo play kai ka ta ga jing mani kai ka ta ga jing ruai kai ka ta ga jing dwai kai ka ta ga jing shakri bala da pim tip bo try long play fi ka jing shakri play barok wai ka shong hang ne hata pi tip ne am pi snot ho ne ye ka ta ga jing long play ka ba don ka ba kraw ka ba mayan tang ka ta shiwaru kala penong fi ba pinum ladangan shong bet lada pi wan khmat jong play lada fi don ka ta ga jing snot ho ba ga jing yo I bo play u de play ba khoi u play de play ba kraw u play u de bom dan jing duna u play u ba janai pi yo I ka ta ga jing long play bo play de u play ba thau ye ka universe u play ba thau ye nga ba de pi Biyo ikum tayo play ubadan ke justice ke jing bishar hok. Abi petchu no play uba khoit, de biyo I ke jing khoit ke jango. Biyo I ke ta ke jing long ka bam duna ka ba long perfect ka ba janai khmat jono play. Fik ubriyo unong mani uba shisha ude bayo ikum tayo play. Unong ruai uba shisha ude bayo ikum tayo play. Ndai tu uba shisha lemir. Ndai tu uba shule klumar klem de snot ho. Ngam persya ke jing shat ndai lada ke jing shat ber ke jing ruai kadai ba pi klem itu pi ruai pi shat chong shit kam da don jing mat ka ban kong kadai ba pi dai ban shakri u play de ke jing keman ba pi nuan khmat jo de ke jing ro tang bala da pi mut banwan pi don kam ban tip ba yo try u bo play jong fi ban tip bo de play bat ka ba ar ban snot ho ru bangi dei ki priu ki jang ngi dei ki bo play lo thau yingi ngi dei ru ki priu ki bo play lo penim ba lo khat yingi ki lang brat jong ka jaga plang chao tangini hikai fi gumne lingba ni sam fi ingala pen fi mene ba uling do
Mdaw rung haga tabernacle. Uhap rung naga kerdap ke beningkong. Kani ke kerdap ke beningkong ke keren syafang uji Kris. Udai ke jingkang jong gilang berat. Bat napi puli kani ke sam ke besispa ke dekat ke besau. Ke ongang ni turung syaka kerdap jong u. Bat ke jingai ngo. Fi iu tu lengdo abau rung na tu ke kerdap. Hang tu ke pelau jong ke tabernacle. Uhap dan bait ke jing aingo. Uhap dan bait ke jing aingo. Fi ke jing aingo kabau dan kedai. Ulang berat. Bat peniap yu senam. Uhap tang itu ke dok apa tu ke duan jong ke jing aingo. Hang tu un pendep iku ke jing net niam bar. Fi kene ke ja hang tu aplau. Unor wai sam wong rung syaka kerdap jong ubat ke jing aingo. Yangi mentangim dalang berat. Jisu la dep yap lagi dingfna. Ula pelong ngi ki lingdo ki bekenja siem. Bada bangi rung ha gani ke kerdap. Pi ngakwa finio i gani ke dur. Rung ko merung tu lingdo. Urung dah ke beburam atau apa. Bada burung umlet ki kiti sudah. Ulet hang tu deben kenyum deben yam deben. Ulet hang tu ura bat ulang berat. Ulet hang tu dan bat kejing aingo. Lani nunu pribawan hau lingdo uhap dan kejing aingo. Tengah kuat bapintip ru yang abat ipi mentang kesengi. Hingga ni kejing irwai, kejing irok, kejing tem, kejing iput. Kini bar khait kedai bangi buat yang nong rim jong ketin ke jong play. Bah bangi rung ha ke kerdap ke jong utrai. Ngide bandan kejing aingo. Bal kejing aingo ke besisha kedai. Bah bangi rung dah ke donut ke besisha. Ngilet hang tayi ke ban aingo yo play. Ban irok yo play. Ban pen kraw you play. Ban aingo you play. Keketian aingo ni kemat. Bakata ke jing iro jing ikan kelalang ke jing aingo kepada ubi. Kepada kumbau tulang berat uyap. Ngirung ida yap lut ke buram beriau berak. Ngida yap lut ke dok jing ingi yap lut berak ke jing sengau. Sarong ke jing mok dan ke beriau ke badang dan ke tu ke badang im ke dok. Kemla setiap ban rung. Kini ke jaka ban yero ban mani. Kadang ke jing solerai. Wat taman rak ketiru dan ke belerai. Harikin mau abapi rung ni apa. Dan kita ke jing sengau beriau pihak ban yang kamat chong play. Bapin lek ko mlo bapin rung nengkong dah kaba pi aingo agani ke pelau. Dan jing aingo. Pitip ke jing tap ke tiga dai ke wain naik lenti ke bengi aingo play. Kabarak tiga dai ke bengi aingo play. Kabadem khot siu ke dai ke jing aingo play. Ka donut ke sengau ke dai ke pedang kamat chong play. Man ngakwa bangan pen ifi le singanam kerani gani rukom jong ke prison worship ke bejrong. Harenga shupen ifi kendiat bapin sengau tho igani ke sam. Nabi pet hang ni kini ke kerdap ke benengkong kedai bau lengdo urung udan ke jing aingo. Nga bat mapi abangi rung sya kini ke kerdap. Tungin da rung de ke jing kemen. Oka Bible ko ang wana khmat jong uda ke jing kemen. Rung khmat jong uda ke jing ruai. Kita kedai ke jing aingo. Ke jing ruai kedai ke jing ai ke jong blay hawai po wai brio. Pim pila ju perkhat ne em. Kumno bau blay po angi ke brio ye ke jing ruai. Ke igini ke jing ruai kedai ke wai na ke jing aingo. Ke bangi dan ia ke ban aingo yo blay. Ling ba ke jing ruai jingi. Bangi da ruai da ke bangi da tip yo try bulang blay. Bangi da sengau tho bangi da gilang berat jong u. Bat abangi rung sikini ke kerdap jong u ngide bandan ke jing aingo. Pe yuang kumno. Bat syaka pelau jong u da ke jing iro. Hang ni pivinyo inda ngila rung angani ke pelau. Kadai bandan ke jing iro. Pigani ke dur jong ke tabernacle. Haba rung ni apa jong ni ke pelau kadai bandan ke jing iro. Kadai bandan ke taga jing iro kapa jam kapa pi aingo yo play de jing tam de jing put de jing iro de jing mo de jing perta de jing kentio de jing risa ong be. Ta kadai ke bau play kwa.
bangin rung si ke kedap daga jing aingo bat si ke pelau jong u daga jing ro. Uli le khmat jong blay daga waipat. Uli ong ni ban ro you blay you long nervous ne you wit ne you tem hala kelut mdem ta. Ka Bible ko ang rung si ke kedap jong u daga jing aingo bat si ke pelau jong u daga jing ro. Fi kita ga daga bang kwa ba pinda tip ru. Ba ka tu ka jing item ka jing ruai ka jing item drums ka jing item ki electric guitar ka jing item ki keyboard ka jing item ki mo ki jing item ki prepare ka bass guitar ki kam dai ka kam per hey kani ka dai ka atiar ka bau play ai ngi ki jing ai ngo bangi don man ai show play ka bangi ai ngo daga donot baro na ma bangi it ho yo play bat bangi snot ho bangi dai ban rung se ka plau ka jong try daga jing ro kumno piro yo blay ngapa namar bau blay le iki ba plak iki crow pio iki jing pelong jo blay kumno blay pelong iki ni kandau ini ka pertai kumno blay pelong iki ni ga mariang ha kono ko blay pelong iki ni mat beneng bat ngakwap ini ro iki jing crow jo fi ina ka daw da fi page ba iki bible finio iba u blay u sngotanat iki jing ro ka jing ro ka piwanda ka jing kemen piwanda ka jing risa piwanda ka ba pishat kemen da ka jing ruai da ka jing put da ka jing tam hang ta pin se sngo tho ye ka jing ye ka ni bam de be bot pareng mde be bot ye ka jing le ong be nang ni da ka tien ka bishai ku mo ong ki briu ka jing le fellowship to ka tunginum shim kum ta mdan fellowship ang ne mdan niam mang ne mdan ne hang ne ga de combo play bo iki kon Israel bahaba ki wan khmat jong u gi de banwan chege ga krdap daga jing aingo bat chege plau jong u daga jing ro ban taban risa ban hala ban le kemen pia ga jing chang iklem da la ba ban le larang isngo tho ye ga ne ga kten fi bangin rung chege krdap jong u daga jing aingo bat bangin rung chege plau jong u daga jing yaro fi gani ka ba nga kwa bangan shipen kan ma fi kumno ngi ro yo blay pet ngan pen ifi na bible kan ko kom ngi ro yo blay kandiat ngan pule fi na niktin ge jong blay fi ida fi pule yang ne aga ktin ge jong trai pin lap nga pule tang kandiat aga ni ka por pe wang kumno ngi ro yo blay pe ngan pule wang haga sam ka bashis pasan po kan khat ge khat du wang tu iro you try tu iro you play ke jaka kentang jo tu iro you u ke sahit beneng ke bor jo tu iro you na mag jing le ba khraw jo tu iro you ke bukum ke jing khraw ko tam e jo katangan ke de jing iro tu iro you u de ke jing riu ke turai tu iro you ke nebel ba ke duitara tu iro you ke kanjeri ke jing shan iro you ke jing tem sai ba ke sharati tu iro you ke sing ba jam tu iro you ke nakra ai ba ke ek ibro ba paniar men sem kan iro you try tu ro yo try pi ke jing ro ke jing pen shai ya ke jing ro ngala ngan ong ke de ngi sang bu bisi pasan po u ong tu ro yo try ro yo play ha ke jaka kentang jong ko mat birung apa ke jaka ke jong play rung de ke jing kemen ro yo play ro yo ke sahit peneng ke bor jong ko mat pi ro yo ke jing le ba crowd jong tu ro yo ke jing le ba crowd bor jong ong ke bible tu ro yo ke bekum ke jing crowd ko tam e jong piang tu jer kerteng iki jing put iki turai iki jing tem iki sing iki jing shat iki kanjeri pi u play u kwa bangin rung chika kerdap daga jing aingo baca ke pelau tu daga jing ro daga jing ro ko bakum no ngapni pi tu ke sam mentan ke basispa ma ke tu ke sam ke basispa san pau kum no ro you play bat mentangan poi biang pi chika ke sam ke basispa kabang kwa bapinyo iyang neba kani kamday ka ba yabut tenangin no em kani kaday kabang kwa banda yaro shisha yo play hipip kadang ka bar abang yaro kadang ka bar ka ba crow abang yaro hipip ka way ka ba ningkong ka ba yarap abang yaro kaday ka belot iya kijing huslay ba di kijing sosi baro na kijing imjaw preo haba piro ka belot igi jing te jing khombaro ki bete igi jing em jing breo ta daw ga jing ro ga jing shagadan ka magi ying gi sam gi jing bingi de ben ro ba yo play panda yo ro yo play ndai tu bashir wai ye ga ngam ong tu ndai bar wai so sun e gi jing jar ga tu ngam mikran re aba bible ko
rung shiga kerdap jang ubat ke jing ai ngo ba chiga plau jung de jiro nga shong slamang ni balai namar ki don ki bams ngot ho ikane ki ba ong ba kham dei nga kwa nga nong fi uju ublai ubangi shakri usngot nat ke jing ruai ke jing ro ke jing mani de filet shebeneng finyo I ikane spule kitab jing pen pau finyo I ke jing ro ka dei de nebel de tuitara de ki sing ke bajam but ngap ngan pen ifi hang ne pen se shai uang ngan pule biak ni nang besispa berkhat besau ke kitab sam turung shi ke kedap jong uba ke jing ai ngo shi ke pelau jong uda ke jing ro nga kwa pen de yo bai kane tu ai ngo yo fi ngide ban nang manai ngo yo play but uang kane ke ketien kane ke de ke besngot nat ba uang but tu kerku ya ke kerteng ke jauh na bau play ulang bapa ke jing snai jong ko pam chukut par ke jing shisha jong pateng la pateng benriu fitip ke ne ke baang bat to kerku ya ke kerteng ke jauh hangno pilap ya ke jing ya ke ne bangin let khama jong play de ke yam de ke jauh mat de ke ba khuslai de ke jin jaru blem ko ai ka ta ning kong kam de ka ta kene ke de ke ning kong ka bo play uang rong shi ke kredap de ke jing ai ngo shi ke pelau de ke jing ro bat ai ngo yu baru uang ini ketien bat to kerku ya ke kerteng ke jauh pitip kum nongi kerku ya ke kerteng ke jauh ngi ra lagi kiti ngi ruai gitu ke jing ruai dan ke pa ngi ruai ke jing ruai ke bang bless the Lord oh my soul tokerku ya utrai ngirwai tu kejirwai but hang ni ke sedang ke jing mani ke besisha yo play kan mau kadan ke jing per apa den ke bapiro kadan ke jing per apa pikirku yo play kum no ngila ban kerku yo play lesidan ke bakali ngi up bau play kerku bakirku ditang bakrau ini repetip kene ke bakirku yo play kedai bau play ukwa ini bangin rat lagi kiti bangin money yo try dekat donut but pinyo I kene ke jing kerku yo play kedai ke jing le ke basngot nar palat ke ba pikirku yo play de ke ba ang try bless the Lord oh my soul tu kerku yo try ko mensim jonga tu kerku yo try ko mensim jonga tu kerku yo try fiu David urwai kata ke sam sis palai ko mensim jonga tu kerku kamot iu kene kamot mangidai ban kerku yo play ngidai ban money yo play hadien ba pila shat pila kemen pila ro yo play ngakwa ba pin rung shiga jaka ka ba kentang tam pi hang ni ulung do urung shiga jaka ka ba kentang tam but hang ni ka dan ke jing kenya jang ke jing ubi ka ba krani ke jing money ka ba shisha yo play banda urung shiga tu ke jaka jang ke jingka ka ba dan ke perda ba urung shiga jaka ba dan ke tabernacle hang tu unlet bani sham yo play de ke jing tiang ba ke jing kenyo ngama piru abangi ruangi ro yo play de ke ne rukom ngi tan kam ban let ban kerku yo try ban yang khmat ke puram ke jong play hang ni ngim shat ngim kemen hang ni ngim le ai hang ni ngim ya tem jam hang ni ngi let ya kaban mani ban syukur ku yo try pitip ya ka ai fikir ku yo play kum no pi mani yo try ngani thui fi hang te ke bible ka ong kum ne ka ong tip bo try ulong play bo long mo u ba thau yangi fitip nem nga kwa ngani thui fi ke ne ke por ka jingiro ka dei ki kam ba crowd jo ka jing mani ka dei ya ka jing long play ka jo play jangi ka jing mani ka dei ya ka jing long ka jo play hang ni nga kwa bangan ong fi I can yap snap ha I can yap ka jing sngaw malinga ong kum tayo apim sngaw tho badan ki priyo ki be mani try de ka jing sngaw
bagi sengau day ban mani bat bikim sengau day sengau like doit ban sengau like doit wali yang daga jing sengau ang ta api yang khmat jomblem dan jing sengau ngakwa bapinong try nga itho mamalong play chaka uba khoj uba janai ban nga mani mena mamalong play daga jing shapting pipen red di pidam khoseo fira laki ti pinyo I hang tau men sim jong play unwan hiar bat pinyo I un kerkhui pi kanan kejing kemen kanan kejing penkeladur kejing em jong no mani pada hang ta pinyo I kanan kebapdiang hun ia kejing mani jong pi Tagadao, ngitan kama da sengau tu bahaya kani. Kinong rim jong kecing ero. Bapin la ban mani try. Da kalenti ka badai. Ngasui kai lingkat ifi kani. Ban nganget kalang kecing kerkhui ifi baro. Tangin nyalik langin ay ngo yo play. Ko pa gini ko poda ka dot note ka bas ngo eme. Ay ngo eme ken try na mamalong play bakraw. Mele iki bakraw ken try. Mepelong ingi bengin yo ini kecing hikai. Bat ngadangit skam bakin kelalong ki pakodor ki cingem jagi preo aga kerteng ke jong ucis ngiduai amen pada amen to blain kur khui pi ko blai shibon